season 4 ni aingu yo boleh leng banyo kan ke step ke menta bang layo biang season 4 ya kan ke lat ban snow ban sngap ban sya skoru ya ke tin ke jong boleh ngai ko boleh ya pi baro ki permai ki beich ki jonga bat ki permensim ki bakordor ha ke kerting ke bathiang tam bat ke badan botam jong trai ban im jongi Jesus Christ ke phang paning yo kan ke jing puson ha kan ke step kolong tu pin ya komen no how try halaka sengi hangning yo ya ke jing sneng bat ya ke jing kentu jong apostol Paul ya ki perbangai ki badon ha ke balang ha Filipi bor loong tu pin ya komen no how try halaka sengi ting ong pat tu ya komen ke tin ke jong play ha ka sam ke balai fnyo ko khot pasau ko ong tu persngau bhai la de ru how try te un ai ha me ya ke jing kwa ka do nut jong me bun sin ha bangi don ha po ke jing alam bat ke jing derengkat ke jong play ha ke jing im ke jongi la pendap ya ke jing im ke jonga ba jongi de ke jing kemen ke bomla ban batai bat ki ki bangi le ki long ki badap da ke jing kemen bat ke jing sngobha ke bakan jablei haki ke badon kam ke jing im ke jonga ba jongi ha ke perthei ke long ke jing derengkat ke jong blei ha ke jing im ke jongi udabit akasam ke bakat nriu ke khot bakat wei ulor wai kum ni men pen i hanga ya ke lenti ke jing im ha khamat jong me ke jing dap ke jing kemen ke don hagakti kamon jong me kidon kijing sngobha junom kene perthei ka bangi im ka kwa ban yo ya kene kijing kemen bat ya kene kijing sngobha kum tang ji yo i baki briu ki ji yamare na ka we ke jaka se ka we ke jaka ki phet na ka we ke jaka se ka we ke jaka ban yo ya kene kijing kemen bat ya kene kijing sngobha kum ju ru bon ki briu ha kene ka perthei ki phai ban pej ki phai ban up kermen ha ki wei pat ki barabriu ki badon ya kabor ki badon ya ka ikhtiar ban yo ya kan ke jingkemen ha kan ke perthei nang ta don shu ki briu ki pej ya la ka jong ka jingkemen ka jong ki ya la ka jong ka jing sngobha ka jong ki ha ka spa ka hajar ha ka nam ka burom bat ha ka kerdan bat kunta ter hinrei kita ke jingkemen kita ke jing sngobha ba ki yo na ta ka perthei bat kita ki briu ki balak ban ai ki long tang sipor kajing kemen ke bangi yo kalong tangkum klaer ha ki jen ha bat ki jer tang sipor jo ka step ki bajakno tang bi kasngi ubli kerha mula ong ini kentin hakin fareng you can be rich but if you are without God what do you have nothing hinrai kan kajing kemen ke bah utrai kayaine junom la junom halakarta bat syaki bom jukun ketin ke jong blei ha ke gospel yonis kelong bukan riu khot ke bah arfusau ko ong hadu menta phim pat jupan ru em ha ke kerteng ke jonga tupan te phin sayo diang bakata ke jing kemen jong phi kan yo long ke badap ngan ong biang ini kentin bakata ke jing kemen jong phi kan yo long ke badap hoi da sisa ke jing kemen ke ba utrai un ai hangap angi kan long ke badap pura ke baki orang tin paring ke balong complete hoi kelak ban long bangim pat jupan meno ya kata ke jing kemen na utrai ha ke jing im ke jongi hinrei utrai jongi ujupa ya ke jing kerku ha ke jing im ke jonga ba jongi da ke jing kemen ha ke jing im bat ke jing kemen ha ke men simro kum juru khamtam hala pendap yangi dok men sim ba khu jong blai kata ha bangi don ha pok ke jing alam ke jong trai la pendap da ke jing kemen ke baken jablai ha ke jing im ke jongi kum tau apostol Petrus ha ke siti ke jong ha ke lenong bani kong khot ke ba phra ul ong kum ni bah Jesus Christ la pendap ya bero ki khun ublei da ke jing kemen ka bom la ong bat ke badab da ke borom bani kong Petrus iwe phra la pendap yangi da ke jing kemen ka bom la syu ban batai kum ta ha ba ublei upendap yangi dok men sim ba khui tungin phra ru ya hasilenter lenti jong ke jing im ke jongi ya ke jing iba ke jong hinrai bun sin ngim jula ban phla ngim jula ban penpau ya kan ke jing kemen ha ki wei pat habu bleu pendap yangi de ke jing kemen ke bamla ong syu ke badap de ke buram ngidap de ke jing kemen kat adu bangim don kentin ban batai bad ha bangi phai ban puson ya ki bu bleu le ke jing im ke jongi ke jing kemen ke bu ai ke jing im ke jongi ngangeit ba ke men sim ke jong phi ke yam de ke jing kemen bat ke men sim ke jong aru ke yam da ke jing kemen ke bamla ban batai ublei usngo phae halor jongi bat da ka jing ule kemen halor jonga pot jongi dei lembai kani ka jing ke jong ublei la pendap yangi da ka jing kemen ha ka dok lut ka jongi hadu bangim la syu ban theo leki iken mau bo apostol Paul
udon ye kani ka mensim jong ka jingero da ka jingkemen bat kane ka yai but rengki ya opol hadu ka bakut ka jingim jo dei na ka daw ba ulo semi la de sa sinpat ha ka ying bendi harom harengkat ki kenjrina bate wat hang taru ulero yo blei bot lo ong kumne kan le tang ba haba kumno ru la ha ka jing telep la ne ha ka jing sisa la yalap ken ya kris te ha ka ne ngas ngau kumen bat sisharu ngas ngau kumen Filipi iwei pra ngan ong biang sisisin te ha ka ne ngas ngau kumen bat sisharu ngan ngau kumen nang ta shu sa ka wei pat ka jing kemen ka bangila ban yo ka long leng ba ka jing pule ya ka tin ka jong oblei hala ka sngi udebit lo ong kumne ka sam kandai ka khot ba pra ki hukum utrai ki long ki badei ki ba pen kemen ya ka donut ki ba pen kemen ya ka donut ka tin oblei ka don hakai ka jing im ka tin oblei ka dap haka da ka jing kemen oi kelak ban perem yang nga yang ila dangi laptop persyak ya oblei hinrei la dangi la kok ngu yala de la nang ila pen kok ngu yala de oblei ba utrai ba ka jing sisa ka tin ka jong oblei un ai hangi ya ka tin ka jing sisa ha kipor banuan jong ka jing im ka jongi bat kata kan pendap yang i da ka jing kemen ha pedeng ka perthei beduk jing kemen na kata kadau utra jisu ong kumne haga gospel yonis kelong khatsan ka khot basipau lada pin sumari ki kum jonga pin yo yai ne ha kata ka jing i jonga kumbanga ken ngalah sumari hukum utau pa jonga ban ngayai ne ha kata ka jing i ka jong nang ta ka khot ka khat wei ong su kumne ba ka jing kemen jonga kan yo long hapi bat ba ka jing kemen jong pi kan long ka badap ba ka jing kemen jonga kan yo long hapi ba ka jing kemen jong pi kan long ka badap yo anis khatsan khatwi ho oi da sisya ka tin ka jong oblei ka ai sibun ki jing kemen ha ka dok nut ka jongi la pendap ya ka dok nut ka jongi da ka jing kemen utrai ka bakhi apo jongi ukori ten bum ulong yi dikintin ka jing kemen jong jisu ka long ka bakodor tam ha ka jing im ka jonga ka betmur ka ongkum ni nga khamla ban yo ya ka jing kemen jong jisu ban ya ki ki badon ha ka ni ka perthei ujon pai par uwe ne kinong yalap uwe ne usyakri bakodor jong bali ong nga khamla ban yo ya ka jing kemen jong utrai jisu ban ya ka baya ban ya baro ki jing snobha jong ka ni ka perthei ubli kerham ong ka jing kemen na ka jingej hau jisu kala long u angkor ya ka men sim silenter ka jing im jonga ka probab kan nyau ar ka ong ka dok nut ka bakmen kalong ka dawai ka babha o sisa ka tin ka jong ublei ka penkhia ya ka met bat ka penkhia ru ka men sim ka ai hangi ya ka jingsuk ka ba omla ban batai haman laki khidmat jong ka jing im ka jongi ka jing khot akan ka step kalong tu pinyo ya ka ni ka dok nut ka bakmen halakasngi tu ka men sim bat ka dok nut jong pi kan dam da ka jing kemen barabor tu ngin pendap da ka tin ka jong blei hapok ki mau leng kenyap ka dok nut jong i man la ka sngi ngan penkut ka ong to pinia ka men no hau trai hala ka sngi teng ong pat tu ya ka men ublei un kerkhu yang i siwa bangin sedang ni ka sngi bangin IT la ka jong ka jing im ka jong i bat ngin long ki ba kemen hau trai la ka sngi bat in ya kemen hau trai ublei un kerkhu ha bangin sayok ban yat ni syakmat in yat lengkat botrai ublei un kerkhu da ka jing ba ka jong u tungi lilang ublei haji doai sa sisin pat atrai ngi dem sajat ba khu ki jong me kan ka step ban ngai atrai ka tin ka jong me ka bang layok ban puson kan yok ban yalam yang nga ba yangi bangin kemen hala ka sngi da ka bangin sngo thu ban le ban wat ya ka jing ka jong me ai atrai ba ka jing ka jong me ba ka tin ka jong me atrai kan yalam yang nga ba yangi ha bangin sayok ban jam ya kan ka jing anti ka jongi ha kan ka sngi in IT la kalong ha school la kalong ha ka college la kalong ha ka office la kalong ha ka lingkha la kalong hangno bangidon la kalong ha ka jaka turai ka bangidon ka ba ublei ulabu yangi in IT la de ba ngin kemen how try but lemba jong kata ka jing kemen ka jongi ngin thlar ya ka we lemba ka jing im ka jongi hoi ngai scam ba hangno bangidon ka dei ka ba ublei ubu yanga ba yangi bar udon ka thong bar ukwa yanga ba yangi bangin ai yala ka jong ka jing im ka jongi bat ban phla ro ya u hangno bangidon in IT la ka jong ka jing im ka jongi da ka ba syakri ya u da ka ba pendan buram ya u bat kerpang ru ban ai ya ki we ya ka dei ka jing kemen how try ublei un kerku yanga ba yangi we pi we
bat unialam ru yangi hakani ka step bat hakani ka singi singaw try jing khot kerpat ke jonga tak men map ya ki pop ke jonga jongi ke khun ke jonga tak men site ke sambeli ke jonga na bangi dem ngi pan kini baro hak ke bat thiang tam bat ka badan mortam jong try ban pen im jongi with Jesus Christ. Amen.